Perlok dengan ong EP kan ga way mo. Wat nom penbor ya gibro bakin follow EP. Wat nom penbor ya gibro bakin follow EP. Namar ba gibro kidon la ka jong ka interesting. Kidon la ka jong ka jingkwa ban follow kidon la ka jong jing su tenat ban follow ya ki creator. Ya ban follow ya ki creator. Tegemut ba ladangi kumanga hoj nga ngam lang try babun ki lada ki bru page kumot ba ki video junga kim long internet ra kim long internet mar bale nga sui kai nga hikai tang ba nga hikai kat bangala ya ka bang tep mo ya ka bang nang ba ya ka bang ale le de kan te kumot ba lada ki bru lane ki supporters mo lada ki perlok lane ki ba ki users mo ki users sapo Facebook kim follow ya ka profile jong pi kim follow ya pi kumut ba wan nom pen bor mo wan nom pen bor namar ba lada ki videos ki reels lada ki photos ki jong pi ki long internet ki long ha kata karukom ba ban attract ya ki users mo ki bapenon kam ya ka Facebook te kumut ba kan yu ya kita ki follower kumut ba tin follow kan ya ka profile jong pi namar ba ki kalong interesting na menta jong ki yo jeng mentoi bat ki yo ba internet man page long ikwa ban page susu ikwa ban page susu ya kata ka jing upload biang jong gitu ki creator ya kata jing plat video plat reels biang jong gitu ki creators te kumut ba kilong interesting kan ta kata kisa follow ya katu ka profile ndrei lada ki videos ki reels ki jong pi kumut ba kim long viral kim dalong internet kum ki jonga kumot ba pimdon kam ban penbor ban follow ye pi mo mdon kam ban penbor ban bakin follow ki perlok ye pi ai bet ba lada ki don kata kamon lada ki don kata kamen sim ban follow lene ban sngolem nam ta jong pi lane ba phila tristom lane ba phila le ek ba bha kamot ba ai bagi perlok jong pi ai ba kita ki perlok ki ba page ya katu ki reels tane ki video like profile jong pi ai bakin follow hi da ka mon sngo bah ka jong ki da ka mon sngo bah ngem la ban pen bor mo da ka mon sngo bah da ka jing internet ban jing da ka interesting ka jong ki kin follow ka nya ka profile ka jong pi mo te ngem don kam ban pen bor mo perlok ngem don kam ban pen bor ngem chu update la da ki users la da ki pendon kam la da ki ba page ya ka video ka reels ka jong pi ki ba page ya ka profile jong pi ki don i jing internet ya ka profile ka jong pi don jing internet ya ki video ka jong pi ki reels ka jong pi te kumut ba ken sa follow hi kan ngem don kam ban pen bor ya kata mo